Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Sordar Shnong jong ka shnong Mawshut, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Etalan Myrthong, u la shah kynnoh ha ki katto katne ngut ki nongshong shnong ba u la shu synshar donbor ïa ka shnong ka thaw khlem da sngap shuh ïa kiwei pat. Ki paidbah jong katei ka shnong Mawshut, kaba hap hapoh West Khasi Hills District, ki la ïathuh ba u Bah Etalan Myrthong ha kine ki 20 tylli ki snem ba u la long kum u Sordar Shnong, u la shu synshar donbor beit marwei, la ka long ha ka kam pisa tyngka, ha kaba jied nongkitkam shnong, katba u sngewbit hi. Bad ki la kynnoh ruh ba lada ki paidbah kim sngap bad kohnguh ïa kaei kaba u ong, u ju bom bad shoh pynmynsaw ïa ki haduh ba ki paidbah ki shong syier bad rit mynsiem ïa ka jingsynshar jong u. Shuh shuh ki la ïathuh ruh ba ki la ujor ïa kane kham mynshuwa ha u Syiem ka Hima Nongkhlaw. Hynrei na ka liang u Syiem haduh mynta u khlem leh ei ei, hynrei u la shu kular tang da ka ktien ha kaba kylla pynlong ïa ki ban wad jingïarap bad ujor ha ka seng Hynñiewtrep National People Federation, bad hadien ba ki paidbah ki la ujor na ka liang ka seng Hynñiewtrep National People Front, ka seng kmie, hapoh ka jingïalam u Bah Ronnie Rani, uba dei u President, ha ka 19 tarik mynta u bnai Naitung 2019, ryngkat bad ki katto katne ngut ki nongshong shnong ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah Teignwell Dkhar bad ujor pyrshah ïa utei u Sordar jong ka shnong Mawshut. U Bah Ronnie Rani haba ïakren bad ka Batesi TV u la ong ba ka seng ka pynrem jur ïa ka jingleh jong utei u Sordar, bad u la ong ba ki Sordar Shnong ne ki nongkitkam shnong ki dei ban don ka mynsiem kaba bha, kiba sbun bad kiba ïarap, ym ki nongpyntieng pynsmiej ïa ki paidbah. Te ha ka liang ka jingleh donbor, u la leh donbor na dong sha dong. Ha ka liang ka pisa pilaiñ jong ka shnong ka thaw, ka tur, ngim ju don jingkheiñ. Te ha ka liang ka dorbar, sdang snem, kut snem, naduh u long sordar haduh mynta, ngim ju ïoh kata ka dorbar, kut snem, sdang snem. Te ha man la ki liang la shu leh donbor beit. Te haba ïa jied nongkitkam, da jied da u paidbah, kino kino ki briew kiba ym mon ma u ka mut kyntait beit. Jied hi da ka mon jong u ïa uno uno u briew uba u sngewbit bad u sngew ïajan. Te u pynkheiñ lut ïa kita kiei kiei baroh. Te ka jingleh donbor ynda ïa jer ïa kiei kiei te ka la long 100%, 100 na ka 100. Ngi ki paidbah te ngi sah ha ka lyngngoh, ka jingdum bad ha ka jingshong syier na ka bynta jong une u sordar ngi. Lada ngi pyrshah ïa u haba ngi ïakren ha ka dorbar ne ha kano kano ruh ngi shah byrngem. Don kiba ïa shah shoh, ïa shah dap ruh. Te lada pynkheiñ dorbar kiwei kiwei ki paidbah u shoh u dap haduh ynda ïa ap haduh ar sngi lai sngi kim ïa nang ban leit jingleit shuh, hynrei ïa lade pat pynkheiñ u leh hi katba u mon te. Na kata ka daw ngi ki paidbah ngim lah shah. Te ngi hap ïa wad ka jingïarap na kino kino ki briew kiba ngi ïa shaniah na kino kino ki seng bhalang kiban ïarap lem ïa ngi ba kin pynïoh ïa kata ka synshar khadar kaba khuid ba suba. Nangne shakhmat khnang ba ka jingleh donbor jong u kan kut noh tang hangne, hynrei te ki khun ki kti jong ngi hadien habud ruh kin shu shah ñion, shu shah ñion beiñ kumne te ka shnong ka thaw jong ngi, ki khun ki kti ruh kin sa sah ha kata ka jingshong syier, pateng la pateng te kam sngew ïahap ha ngi te. Na kata ka daw ngi la ïa wan ïakynduh ïa kine ki riew rangbah na kine ka kynhun jong ka seng bhalang Hynñiewtrep National Front or National Federation. Ngi dawa mynta na ka liang ki jong ngi ki paidbah ba ngi kwah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid ba suba bad ngi kwah ïa ban ïa jied sordar thymmai noh da uwei lyngba ka jingïaleh election, ngi ïa thep beit da ka ballot, da ka vote. Ngi la ïa kren bad u CEM ba ngi kwah ïa kata. Nangne ka mut ngin ïa jied ïa u, ngi ïa kwah beit da kata ka ba ngin ïa thep. CEM u ong ngan sa peit namar mynta taïew ka dang don ka session mo. Te kin ïa shong san da dep kut kata te u sa shim kam, u sa shim ïa kane ka kam ba ngi wanrah mynta. Te ngi pynrem jur ïa kum kine ki briew, namar kum kine ki briew Haba ki jied, ki jied sordar shnong ne, rangbah shnong ne, nongkitkam shnong, ka mut uba kit ïa ka lyngkor jong paidbah, ïa ka khia ka shon paidbah, u dei long u briew uba bha, uba don ka mynsiem ba palei, uba ïarap. Hynrei ym uba shu leh donbor kum une u sordar ba la bam lut ki skim ei sha lade, te nangta uba shu kut jait ki rukom. Ba la don ki kam kiba triem ruh. Te hadien ngi la wad jingtip ba u Syiem ruh balei u sngap, ngi tip ba u Syiem ruh ngim tip na kano ka daw ba u shu sngap beit. Te ngim banse ngi wan tied noh ïa ka jingkhang jong ka District Council. Te ba khnang ba ngi wan ong pyntip sha ka District Council ba u CEM un leh ïa ka kam ba donkam. Bad ka pynkloi noh ban jied sordar thymmai da kaba pynlong election. Te lada dei u briew uba bha hi, ma u ruh dei ban mynjur hi ban don ïa kata ka election, un ai paidbah ban ïaid suk. Hynrei ym ban shu byrngem, shu byrther. Nangta shu bom shu shoh ïa ki briew. Kumta kam ïahap phi, phi dei kum u sordar nongkitkhlieh, u dei ban dei uba ïarap ki briew. Hynrei u dei ban dei long u nongshun. Te hynrei lada u don jingpynthut, pynthut ïano ïano ïa pdeng iwei jong kine, te ma u un bah khlieh. Bad nga kyrpad ruh na lyngba phi ki media ba phin pyntip ba kin ïoh sngew ka khubor sha ki bor peit jong ka aiñ jong ka West Khasi Hills, u SP jong ka West Khasi Hills, bad ki police jong ka Mairang ruh, ba kin sngap, ba kin shim khia lem kine, ka don kano kano jingjia ha Mawshut. Phi, ïa ka kam ka roi ka par ka skul ruh, ka don ka skul kaba pynïaid da ka shnong ruh, ma u um ju ai lad ba kan ïaid shakhmat. Te hangno kan don ka jingpule jingkti. Ka skul ka Mawshut LP School. Dei ka dei Mawshut Secondary School. Kata ka skul ba ngi wad jingtip na liang jong ngi. Ki skim kiba dei sha skul ruh u leh donbor hi. Ki jong baroh khoit, ym dei tang ka skul, ka shnong hapoh shnong baroh. Kumba ka don ka, ïa ka briew kano ba itynnad ruh u la leh donbor beit. Te mutdur phi kumne ka kam ïahap kein. Kumta u briew u leh, u nang ïaleh, u dei nongmihkhmat, u dei ban don ka jinglehrain. Hynrei um don kata jinglehrain. Kaei kaba u mon ma u, kaba u thmu ma u, u leh beit. Um pyrkhat ïa kiwei. Te kino ki bym ngeit ïa u, ki bym long yes, bym ong Mister Yes ïa u, u beh beit da phi dei bat kam shnong ne kam ei. Ïa ki seng kynthei ruh u leh kumta. Ïa ki rangbah ruh u leh kumta. Te ngi kyrpad ba ka District Council kan shim khia sha kane.